Sonotik kani ka kantin kadai ka baju penun kam nak benta kanu ka jingpang bala ban bit nipur nak merat syuk beriu yakum kidi ka jingpang la ban thau da ki virus bakteria parasite ni fungi viral load kani ka thau hadu ka no ki virus ki don hakamet jung beriu RT-PCR test RT-PCR kamur reverse transcription polymerase chain reaction kani ka dei rukom ban le test maki pedun kam ban lap ika jingpang COVID-19 ha ubriu hakani ka test la shimi ka jakhlia na ki banta ba shapo jong ka khmot jong ubriu kani ka test ka shimpor kum ba sisngi ban penmi ka result namala test ya ko ba khatai phunde tli ki sample jong ki khandai phunde ngut ki briu ha ka sisin test la ban test khamdu na ya khandai phunde tangba kan khamlut ka bai test RNA kamut ribonucleic acid kani ka dei ka kanja acid protein kabadon haki jing tha badon jing im kani ka RNA ka dei ru ka kanja protein batai ka met jong virus kairap ya virus ban traikam moro ki coronavirus ki don ya ka RNA pada bala sim ya sampel ban test ya ka jing don ka COVID-19 la test ya ka jing don ki RNA jong virus ba jong briu hydroxychloroquine uni udai dawai bahab ban sudi ban sumare ki bapang khisyo rheumatoid arthritis ban lupus lapanun kam kerki sipor ya une ban yarap ya ki bapang COVID-19 immunosuppress kani ka thau ya ki briu ki baka bor ya le persya kamet ya ki khyang jingpang kala telot na kadaw kiwi ki jingpang kum kini ki briu ki balak duna ka bor ya le persya ya ki khyang jingpang kidai ki balak ban syak ta'jur hausar CoV-2 virus case fatality rate kani ka thau ya ka jingdon ki bayap kat nangun naboro ki balalap bagi don ya ka jingpang kum ka COVID-19 clinical trials kani ka dei ki jingwat bania da ka balai ki test pat eksperimen hakikat tu ni ki bri ki bala jet kerpang da ka ba ai da wai ni tika banlap syu ya kilat ya da ban lat sumar ya kanu ke jingpang kumba persyang ya kitika corona ban ai hakikat tu ni syua ban pentikna laki long ni em ki babit ban ai ki pai ba herd immunity kani ka thau ya kanu ka kan hun ha ka imlang salang ha ki jelabat kiri ki baladep ban ai tika na ni vaksin banyada na ka jing syakta ha ka jingpang ya bit kum ka khlam COVID-19 forehead thermometer udai uter ni device bapenun kam ban thau ya jingdon ga jingshit jingkriat ni temperature da ka basu penyajan bat ka silang mat dak bapenun kam da uni uter kairap banyada na ka jingpang ya bit namal omdun kam ban dabu hasentur ni totit udang pang haba thau ya ka temperature essential duty kani ka thau ya ki kam makongsan badai ban pentulun wat apa deng ka khlam ki bakan thup ya ki jaka di dawai ki jaka samgas mat elektrik ki jaka di marba makongsan ki bang ki hospital ki jing penpoi ya ki marep mat ki wei kani ka syong eru kat kum ngejing penbej hala ki jong ki jela mat kiri kole sibun pelok bai baro subhaban share like subscribe pada episode tonat ya ki video ki bawan nang bakani channel nak bentak ki wei de ki jing tip ki badan kam